Kari India kala kentho jor halor juga jing ai pisa bean jaga International Monetary Fund ya kari Pakistan bat kala ongba kane ka International Monetary Fund kam syam na desu ka International Monetary Fund hanrei kala day ka International Militant Fund lane ka ta ka jing ai pisa jong ka perthai yaki kinhun senking atiar napo jonggeri Pakistan ka jing ai jing menjur jong ka International Monetary Fund kumba R.9 billion US dollar na ka benta jogeri Pakistan haki khat arganta duna bagari Pakistan kala hirtma yagri India bat ka ei ka bami hangni kalong ka bada e ban kentaj hatu kari Pakistan kala ap lupa ya kini kepisa haswa bakan hirtma yagri India ka jing menjur jong ka International Monetary Fund lane ka IMF boot yagi artli ki benta jong ka Islamabad kawai kalong kumba billion US dollar AA karam kane kalong hapo jong ka jingera pisa kane kadai ka jing ai ram ka ba ar phosau ka bala ai hapo jong ka ri Pakistan bat ka ai ka bala jaya ka ri Pakistan ha kini ki ar phosau sin shimram jong ka ri Pakistan bat ka ai ka bala jaya kane ka sin ka ba ar phosau ya ka ba ka ri Pakistan kala subyang ya kane ka ram ya ka ba kampat don ka nu ka ri ha ka perthai ka bala ban yu pedang kat ya kane ka pisa ha ka ba ka ri Pakistan kala yo hadu kumba ar phosau sini ai naka IMF haga por bagai kendu jinge bat kane ka pensisha ba kalong ka ka bom la ban pedang ba ka IMF kala pedang ya kane ka ram ka ba aru kane ka we ka bala kot hadu kumba iwe .9 billion US dollar bat kane ka long hapo jong ka jirap jong ka IMF ban penne pensa ya ka nu ka kam ka India kala sngokhya halor jong ka jialang bat kari India kam syam la kershan satia ya kani nagalang jong ka New Delhi kala ongba kari Pakistan ka de kari ka baduk kari India kala maham de ka ba ongba kani ka de ka senjam ka ba bha lingba jong ka de ka jingyarap pisa da ka IMF bat ka jingli ka ba mi hang ne ka longba kumno ka de ka pisa jong ka IMF la ban pendon kam de kari Pakistan ka India ka khot ya ka Pakistan ba ka de kari ka ba chupan ram barabor haga jing shisha kane ka R billion US dollar ka day ka pisa ka bala penyo tang ya ka ri Pakistan balai ka India kam syam la persha lane kam syam la kersan ya ka senjam ka bala shim da ka IMF namar ba kam syam la don ka nu ka provision hapo jong ka IMF ba ka IMF kam syam la ailat ya ka nu ka jing bom kersan da ka ba baro ki khot hapo jong ka IMF ki ban ong hooj lani kila ban kentaj ya kata bat kari India hangne kala kentaj ya kata ka jingkali hangne ka longba balai la extend biang ya ka jing airam ya kari Pakistan haganu ka nongrim la pteng biang ban airam ya kari Pakistan bat kane ka rai jong ka IMF kadai ka bla syak penram hakmat jong ka perthai u Omar Abdullah u balongru chief minister jong ka Jammu Kashmir ula kuran persya halor jong ka jingle jong ka IMF da ka baula bu jingkali ba kumno ka IMF ka ai pisa ya ka ri Pakistan habaka gadang don hapdeng jong ka katma ya kane la krando Omar Abdullah u chief minister jong ka Jammu Kashmir ba kane ka jingsu pisa jong ka IMF kalong kumshi benta ban ai ka jingkrshan ya kane ka jilet ma jong ka ri Pakistan kumta kane ka International Monetary Fund kadai ka lat ban ai jingkrshan pisa yagi sipai jong ka ri Pakistan da ka ba kumno kanang yo ban penhe susu yaki kharkhana jong ki senking atiar hapo jong ka ri ha Pakistan bat kane ka long ka jingshisha ki sipai jong ka ri Pakistan haba ki yale ya ka thma shabar nagari ha ka ba kum kane ka yo ka kot ka jongka wat la ka dei ka ta ka sarkar ka bala khot ka sarkar sanshar paiba hanrei ki dei ki sipai ki ba control ya ka khandau ki ba control ya ki kharkhana bat ya ki nu ki lat jingme bat hagari Pakistan ki dei ki bor sipai ki ba don benta ha ki no ki kam khayi ki ba khrau hapo jongri dei tang hapo jongri Pakistan ba ki sipai ki la ban sim ya ka nu ku rai ha ka be dei bat ka kam pisa tengka dei ki sipai hapo jongri Pakistan ki bala ban penyat ya barok ki kam hapo jongri haga budget jung snam ubaladap ladap ban mang hadu palat R.khatlai trillion Pakistan rupees na ka benta ka kam yadari R.khatlai trillion Pakistani rupees lane haga pisa jongri Pakistan kabalalong palat ya ka nyo billion US dollar bat kumba khat sau persen ai kabalalong palat ya usnam ubaladap kata kedeka pisa kabala ai haki bor sipai habapek haga education budget kam syamladon watang R% ru
hapo jongka DGP ke jongka haba pe ye ke jingmang pisa ha ke kot ke khya duna ya ka chipasan hanrei kane ka International Monetary Fund officially kala ai ke Pakistan hanrei nakalang jong kane ka International Monetary Fund officially kala ot ya kite baro hanrei kala aino ha ki bor sipai jong ke Pakistan bagan penlut ya ke te ke pisa ha usnam ar hajar ar phulai kan om don ke bakum kane namar ka tanat sipai kam syam la sim ya ka nu ku ka jingmang pisa namar ki don sibun ki jing yo nong hapo jong ka te gerui baki sipai ju ko Pakistan ki la ban peniyat hadu kumba khat ar perseni ai ki jaka hapo jong ko Pakistan kila ban peniyat hi ki kharkhana hapo jong ko Pakistan lingba kata ka Defense Housing Authority jong ka te gerui Pakistan kini ki project ki balong ka jingmentoi ki pajba nong song snong ju ko Pakistan haga jing sisa kini ki jingtei baro ki de ki jingmentoi nagamta jong ki ru pajba hanre yakine baro bunsen la supendon kam daga bu simram na ka perthai lada ka Pakistan ka la ban set misail man la ka kenta kadai ka jing sngo sngan ka jong ka hadin bagalayo ya ka jing krisyan pisa napo jong ka IMF bat kane kalau ke jingkeli ke badon kam hadu kata-kata bangi habban keli ke longba balai ke International Monetary Fund ka ai ya ke pisa ke bakat kane ya ke ri ke bakirsan ya ke kinhun sengking atyar syai ke pisa ke lai mano ba peniat ya ke pisa bat katusin ke perthai ke kentaj ya ke bakum ke jingle kumta ka IMF ka ban sange mardor ban ai pisa ya ke Pakistan bat ka Amerika ka don kam ban penkendit ya yaki jing sisa baro ya ga baka IMF kalale kerpang ya ke Pakistan bat kane ka jingle jo ka IMF kalong sabar na uput ka perthai ka don kam ya ka jing sim jing kheng ka babnya ya ka rukom telun jong kane ka pisa khlam da bishar bnya bha bat khlam da butrenti ya ki kendon ki jongka namar baka perthai kan omla ban wanra ya ka jing suk tang da ka kot sada kat ba ka thma ka dangdon ban penne pensa ya ka jingsuk kam syam lemut ban kersan pisa yano kumta ka jing kersan pisa jong ka IMF ya ka Pakistan kalabu jingma ya ka perthai situlup namar kane ka ka kersan ya ki kinhun sengking atyar jong ka Middle East kumta ka India kala ongba kane ka IMF kam syam la dei satya kata ka International Monetary Fund hanrei kala dei ka International Militant Fund kababot ba ka de kinhon ka ba ai pisa yaki kinhon sengking atyar hapo jongkori Pakistan kublai sibun tat hadu be kendu hagwai pat ka video